jing kuliah ni kita baat jeng kisiem kalau nong bakat way ke dekat ke benkom du basau kendai du kat prab atau haba ke atlia ke kemi u Asia kali ibu kun cungkau layam kala yeng bat peniap no ya ke jai siem borok kawai Henry ke Jehosheba ke kunus iem Joram ke para jong u Hasia kala shim yau Jehoash u kun u Ahazia bat kala ratu yu na pedenggi kunus iem akiba en sapeniam bat kala boy u bat ka aya jong u hakawai ka kamrathia kumta kalaburi ya u na ka athalia bat syam la sha peniam bat ulasa bat ka Henrius nem da kabari hakayeng utrai kat ba ka athalia kala sanchar halor kari Henrya ka snem ka ba henyo Ujehoyada ulap hawan ye kirang ba perton jong ki karit bat jong ki nong ap karon bat ulap hawan ye ki syau hakayeng utrai bat ule te jutang bat ki udap hak smai artat eki hakayeng utrai bat ulapan i haki yau kun jong usiem kirang ba perton kila le thek ya kaca boro kabauling do Jehoyada ulah hukum bat uwei puwei ulawan yalam ya laki briu ki balai nakaba para pahara hakasabat bat ya kabadai ban pahara hakasabat bat kilawan shulengdo Jehoyada te ulengdo ula ai kirang ba perton ya kisung bat kiste jong sim David kibaladon hakayeng utrai bat kinong ab kilayayeng buwei bat ki atiar hakakti na nadu kadong basyati hadu kadong basyate jong kayeng saudong kaduan bat kayeng nang chau la pen mi yu khun sim bat ula pen phong pan sniat yu ula ai hu ya ka jutang bat kila thung sim yu bat kila pen sle yu nang cha kila ya thap kti bat ki ladu hai te taun im slam sim haba ka athalia kalias ngawi kijing pertai kinong abat ki pai ba kala let sya ka yeng utrai sabadon ki pai ba bat haba kala pet kali ius iem bau yang hajan urishot kat kum kadustur badai kirang ba perton bat kinong putroi hajanus iem bat iki pai ba kari baro bagi risa bat kia putroi hangta ka athalia kalakat yela kijan bat kala perta kajing shet kala teleng do johida ulah hukum ni kirang ba sipai ya kabalabu halor ki perton saya kabas ya ka sabar na peneng ki sertap sipai bat penyiap no ubabot ya ka amor leng do ulong omdei ban penyiap ya ka hapo ka yeng utrai kumca kila kem ya ka bat kalayai leng ba ka kodab barung ki kulai sedu ka yeng sim bala penyiap ya ka hangta ti ujeho ya da ulah pelong kecingnya te jutang hapreng utrai berus iem bat ki pai ba bagi day ban long ki pai utrai bat kumjuru hapreng iem bat pai ba hadin ka tau pai ba baro ulah lej sya ka yeng blai bal bat kilapan prai ka ya kiduan bat kidur jong u kilapan luwet lengkhot lengkai bat kilapan yap yu matan uleng do ubal hakamat kiduan uleng do ulah buai kinong pahara yeng nong pahara ya ka yeng utrai kum tau pai ba baro jong kari ulah syat kemen bat kanong ba kala sukjai hadin balapan yam ya ka atharia da ka wait lam hayeng hakayeng usim kaktian jong utrai kasam basispa lai pu aru utrai ula jet ya kasion ula kwa ban syong haka utrai ula smai kasus kular ho David onam kala ya la kaktian yau khun uso jong kamet jong pi ngan sabu haka khet jong pi utrai ula jet ya kasion ula kwa ban syong haka rada ki khun jong pi ki bat scam ya jutang jonga badi ki an ki ba ngalai kaya ki khun jong ki ru hala kapali ken sa syong haka khet jong pi junom utrai la jet ikasian la kwa man syong haka na ba utrai la jet ikasian la kwa ya ka na ka banca ka jaka syong jong u kani kalong ka jaka syong thai jonga junom hang ni ngala jet ban syong utrai la jet ikasian ula kwa ban syong haka ngan pen me ka kur na ka banca David ngan pen kre ka syarak na ka banca ubalas le jonga
ngan tab ginong shon jong u da ka jing le ran Henry halor jong u ka pansniat jonga kan pernai utrai ula jid ekasion ula kwa bansyong haka kajing plien ai gospel bakhoj kat ko mu Matthews kalenong ba Henry u kat khat kat khandai du bar pulai uji sula ong halaki sunran wat kan show spa na ka bantai ladi hakani ka perthai hakaba ka knyang bat ka sarang ki bam du bat hakaba kinong tu ki prong bat kitu Henry tu kan show na ka bantai ladi ka spa habning hakaba ka knyang lani ka sarang kam bam du bat hakaba kinong tu kimla ban prong bat bantu nabakat habaka spa jong pi ka don hang taru ka dunod jong pi ka don ki khamat kalong ka syarak jong kamet kom tala da ka khamat jong pi ka sngur kamet jong pi borok ka we ka syai kadar Henry lada ka khamat jong pi ka jungut kamet jong pi borok ka we kan dum tiu kom tala da ka jing syai ha pi kalong ka jing dum kan no ka bashar khai kalong ka ta ka jing dum ka gospel jong utrai